selat napang ke Barcelona. Da ka ba kala tep kput ia ke Valencia. Pada ka jingi lekai Manchester derby. Ka Mancity ke lalaban pelim ia ke Man United. Tengap nian sobhai pi ki parlok sya ka ka channel. Bat lada pi di ibdang thamai ha ka channel. Sngop ha ban subscribe, like, bat share. Teh oi perlok haki jingi lekai Premier League. Apa deng ke Burnley Persya ia ke Liverpool. Ka Liverpool ka lalaban job selit ha ka jingi lekai. Da ka ba kaliyo ia penalti. Ha ka menit ka ba khadu. Kat ba ha ka jingi lekai Manchester derby. Apa deng ke Mancity Persya ia ke Man United. Ka jingi lekai ka long ka jingi lekai ka ba itanat. Handrai na kaliang ke Man United. Kam don setia kita kinong tep kul ki pasatar. Kat ba ia ke Man City. La tep daw Phil Foden. Ia ke gol ka banangkong. Bat Artelino Erling Haaland. Temta ka Man City. Haka miya yakin poin kala ibak siya din ya ka Man United. Da ka ba kala kiw siya kakerdan ka ba pra. Kat ba na kalyang jong Luka Modric. Wala ulatamen makanaro. Handray udang pan iya kata kalawal jong u. Haka ba ulalong kumuman of the match. Bat ulala aban penjab iya ka AC Milan. Haka jingil ka Serie A. Persya iya ka bolog na. Bat ka PSG ka lalaban pelim iya ka Lens. Da Arle not cool. Lang baki gol jong upar ko la. Kapa pelong ya ka PSG ban bat ha ka kerdan ka banangkong. Ha ka Ligue 1. Kat ba ha ka jingi lekai ka Barcelona Persya ya ka Valencia. Ka Barcelona ka latep kput ya ka Valencia. Khlem jingit synei. Da ka ba ka Pynbam ya ka. Adu nreu la not cool. Ya ka jingi lekai ka Barcelona ka lalaban job da ka basu. Pada hoi perlok ha ba kumne ka jing setar jong ka Barcelona. Ka El Clasico kan salong ka jingi lekai ka ba itana. Apa deng ka Real Madrid Persya ia ka Barcelona. Bat menta ka Barcelona kadang bat ha ka kerdan ka ba ar. Bat hoi perlok ia kita ki gol yo ban tep. Daw Fermin Lopez Arteli. Rafinha Arteli. Bat Lewandowski Arteli. Kublai Shipon.